Jao, jao, jao. Oh bhai. Oh. Oh bhai. मैं पीछे हट जाऊँ, यहाँ से भी गिर सकता है। Mynnin ka sngi kaba dei ka 6 tarik u bnai September u snem 2021, kane kawei ka jingjia kaba i shyrkhei bha ka la mih napoh kata ka jylla Himachal Pradesh kaba don ha ki lain shapdeng jong kane ka ri India jong ngi. Bad kane ka jingjia ka dei hadien ba utei uwei u lum bah u la twa kynsan kynsan hapoh kata ka shnong Jori kaba don marjan bad ka nongbah Shimla kaba dei ka nongbah jong kata ka jylla Himachal Pradesh. Bad ki paidbah hynnin ka sngi kiba ïaid ba ïeng napoh kata ka National Highway ki la ong ba ha kaba nyngkong ki la ïohi shuwa ïa ki maw kiba rit ba ria kiba la wan ban tuid na jrong jong utei u lum, hynrei kine ki paidbah kim shym la poi pyrkhat lane ki khlem mutdur ei ei ba utei u lum un twa kynsan da u maw uba heh bad rat naphang ruh ïa kata ka surok, bad kata ka surok ka la dkut arliang katkum ka jingong jong ki paidbah. Bad kane ka jingjia ka la saphriang ha ka liang sawdong jong ka ri India mynta. Bad la ïathuh ba na kane ka jingjia ym don mano mano ruh ba la mynsaw jur, ba ym don mano mano ruh ba khatnah hadien jong ka jingtwa jong utei u lum bah. Hynrei ka sorkar Himachal Pradesh pat ka la phah ïa ki briew kiba dei peit ïa ki lain jong ka mariang ba kin leit jngoh bha ïa kata ka jaka namar ba ka jingtwa jong utei u lum bah. Bad la ïathuh ruh ba tang ha une u snem 2021 ka jingtwa jong ki lum ki la jia kha kha hapoh kata ka jylla Himachal Pradesh tang na ka daw jong u lap bah. Hynrei kane kaba jia mynnin pat ym shym la dei u lap bah, hynrei ka suiñ bneng ka rang ka tyrkhong, hynrei utei u lum u la shu twa kynsan kynsan hapoh kata ka shnong Jori. Bad na ka liang jong ki stad bad bniah ki la ong ba kine baroh ki jia dei tang na ka daw jong ka jingkylla jong ka suiñ bneng lane ka jinglong jong ka mariang ha kine ki por kiba mynta.